Te nyngkong nyngshap ïa phi ki paralok, paradoh parasnam, ki ba hajan ne ha jngai hapoh ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Te mynta nga wan ban ïakren, ban ïathir, ban ïashai bad phi, ban ïathuh ïa phi ïa kaei ka jingïohi ka jong nga kaba jia hapoh ka ri Khasi bad ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Kaba nga ju ïohi ki nongïalam jong ki political party kiba pher bapher, ngi ju ïohi ba ka jingkhih ka jingksaid jong ki hapoh ka social media la long thik kumba khih u nongbylla sngi. Te kane ka buh ka jingkylli ha nga, balei lada jin ki mat ki jura jong ka jingdawa jong ka jaitbynriew, jong ki NGO bapher bapher, jong ki seng longkmie bapher bapher, lada jin ba ki khih ki ksar ki member legislative jong ngi, kumba ki khih hapoh social media, kin khih hapoh assembly, nga tharai kine kiei kiei baroh khoit ki jingangnud jong ki NGO bapher bapher, jong ka jingangnud jong ki longkmie bapher bapher, kiba don ha ka jingmut jingpyrkhat, kiba pun ha ka jingmut jingpyrkhat, hynrei wat kim lah ban kren ïa ka jingpun jong ki hapoh ka jingmut jingpyrkhat. Namar ka don kata ka jingkhia jong ka riti ka synshar jong ka ri bad ka jaitbynriew, kaba barabor ki ju jaw mat haba ki ïatyngkhuh ïa ki jingeh kiba pher bapher, khamtam kum ki shynrang lane ki paralok Khasi ki jong nga jong phi, kiba trei bylla, kiba ïakynduh ha ki border area, ha kiwei kiwei ki bynta, kiba ki dap da ka jingpait jingpra ka jingmut jingpyrkhat. Hynrei ba kum kine ki bynta, ki member legislative jong ngi kim ju khih hapoh assembly kumba ki khih hapoh ka Nongsaiñ Hima, lane kumba ki khih hapoh ka Mawphor, lane kumba ki khih hapoh ka Ri Khasi Channel. Kane ka dei ka jingkylli kaba khraw, kaba nga kwah ban pynkynmaw ïa phi. Nga ïohi khamtam ka NPP ka khih haba ki kren kum ki spokesperson lane kum ki leadership, kum Bah Prestone Tynsong, ki kren hapoh social media, nga ïohi kumba kan kad noh ka Ri Khasi Jaiñtia kaba don ha kino kino ki bynta ki jingeh, baroh khoit kin lah ban repair. Hynrei balei hapoh assembly kim shym lah ban leh ei? Te dei halor kane ka nongrim, kumba nga la kdew bad nga ju pynkynmaw ïa phi ba barabor hi ki National Party ki khih tang hapoh social media, kim ju khih pat de hapoh assembly. Te tang da kine ki kyntien paralok, ngan sa nang ïashem na ka por ha ka por, hynrei nga shu ai ksai ïa phi. Te sa pyrkhat bha, ngin sa ïashem pat ha kawei ka sngi lane ha kawei ka por. Ba ngan nang ai ka jingkren na ka por sha ka por, ngan nang ai ka jingkyrsiew thiah na ka por sha ka por ïa phi ki paidbah, ba khamtam ka la dei ka por election, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat kaba sani, kumno ba ngin wanrah, kaei ka party ngin bishar, kaei ka party ba ngin wanrah ba kan long clean bad kan long ïaryngkat bad ka mat ki jura jong ki jingdawa jong ka jaitbynriew. Tang da kine ki kyntien, khublei, khublei shihajar nguh.